Kubor nakaslem jong unong san hima. Ka kinhun jong kinong nya atrok ka jila ya kabalatip kum ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association bat kinong ilam ka Nyotrap Integrated Territorial Organization Southern Border Area. Ha ka janmia jong ka khat Nyotrap Urisau Araja Pusan kilaya ma markaliang ha ka bayday bat ka jing bam yas thu jing mut bat ka jing ya kawang kti iwe ting ba kila pathay kubor ha ka bayday bat ka jing bat ikitrok ki baday jong ka kinhun MCTODO ha ki than ranikor ha kani kasi nakaliang uba mos marangar u chairman ka kanhun MCTODO bat u general secretary ka hito Southern Border ha ka jinge kando lang ha Shillong kilaya panbet ya ki kanrum kanram bat ka jinge kran panma bat ka jinge ma markeliang laidon lang ha kan ka jinge kran panbet markeliang da uba Carmen Uria ubadei ru komunong penyasuk iki arliang mamla uba don bok takhar u president ka hito sengkme bat ki dekhot ka kanhun kinong nya trok nakaliang kini ki ar kanhun kilaya rai bakin ne tray ringkat na kabanta kajing bahajing miat upat ba kalian jung hito hajingnya kendo ringkat baki perlok kibedai perdo persnam nakaju long yang kaju assembling on kaju long yang sem nomor bon ki issue ni trailer hendrai manakane kami ka miscommunication te time miscommunication lah bon ki bashim kabu ki pentok brea ba ki don ki bisna dur ni kum tai hadu ba ki ong ba kan don ki jing yakun na pedeng jong ba rising ba mas ki nong kan kin yo ya ta folklore hendrai kan kwa ban pha kan ka khubor sikitu ki nong ben ki nong kan tho ba ka jing job ka jing yatali ba ka job ka jing riu khasi pat fly hi ka jing yatali rem ki nong bisni rem ki mendiri rem kita ki nong penrap hendrai ngi kum ka jing pendri ngi job mat ngi yang scam ha ka nong rem pat menta kasi kamdon ka ai ru handai ka dai tangga miscommunication ba lada ka jai ben rio no pardo prasnam ushim ya kata ban ong sorry and apology map way dai tangga tahi kamdon ra ka ai ru tena kaliang ga jongi ngi shim be ka dai tangga miscommunication jong bro arlia tangga tahi kublishibon shi jarngo islam go bri Nyotrap islam go hito pat islam ga MC TODA ngatas Unong alam jong kami Meghalaya Commercial Truck Organization. Laso na ay kublay lang ya barokot mentakasi khatnyo tarik kalong kata kabangili ilut ya kita kijihikai ki babha ki bayo menta kai ka masuk men kalong ba suk yo to nong punya suk kai ko nong punya suk ne pingi don ni kini kiri urang ba bangi das ngo kemen shikade e kamtam ma Carmen Uria iba lengba ka jing itu itau lang yang ar kenun bad ilashim yang kata kadumti dalam ban khot ban negotiate dan ban long uta uksiang lani uta unongkran pedeng na kamta wanwan ra ya ta kami ya kajing stu jimut wala ngidon na kata kajing bom stu jimut te kani ka pen i ku mo ang badon bok mene ka e ka bom la lada ngidon na kata kajing kren kajing piu jimut balang ngidon kamon kata kani ka wengi so ban ong te na kali ngajongi mata kasi lawan sa kami jo kajing so bat kamdon kanu ru kajing susi na borok khot kiliang hang ni lawan lang gidu khot jong ka hituru yawan lang kidukot jong ka Meghalaya Commercial Truck Owner Association ru kilawan lang bat nga ngasngo matong ba nakaliang jong pilang borokot ba kani bangin sim kan long kan nuksa ka baba ya kani ka bangile menta bat kani kadai kajing le ka ba ba kasla jo ka perthai namar ba ngi haktin pareng kalong ba ngi ka ba bangin mut lani ngin penduk ya ta ego lani kata kajing sngo tien rai lada ngila ban mut ya kata ka ego lani ya kata kajing sngo te kamot bara koy kin bahalut akani ka slajo kani ka perthai tingingit ban ni shmat kan don ka jinge trailang lai tang bat ka seng itu rebat kiwe kin hun mo lani ka don kanu ka jing bomestu bakla ngisi kentu ya kila da don kamtam e ki jing non driver lamar kani kami na marbabuni bapri ki driver ngimla ban lani kata kim na dei e ki bala ban kot ya kata ka jingmut perkhat kat kinong elam mo kata ka di jing so jungi ten rei ladon kanu jing e ngikentu la kalong ki rushimet la kilong ki kanhun la long manu manuru ngikentu ladon ki jing e soba pan tip lem yang kinong elam mo ban sim nem kinong phone la ni ki nomor jungi kinong elam ngin yo ban ya keren ban light na kanu ka jing su bakla nang ni sakmat tai ketin ya kalian juga general secretary jongka hito Southern Border ya wajah kini kepor ni lah poisu ha nesi pan ya map naliang jungi pamos do ni lah pan map yang ai ya jing pakla jungi ban mi keteng junga ban ngaru ngla ma hui lorga jing berngam junga ya iru ndai nakaliang junga ndai kajing sukya jungi ka Southern Border de
kalong halor ka surok kajing jot ki surok kajing don ki jing ding ki ba red jing ding ki ba bong pomla ban kit palat ika ya ka khandai ton si jong rei na kaliang jungi ka itu rei ngi sio ban ong ba ya mata spo ngi sio ban sange shwa ya ka jingkit warlut naka jingkit palat pot yo kok lane kini maru rei na mene ka mene step krab jing ila walu po transport ni la diburu ka sti ban sange shwa ya ka jingkit ban pelem ya ka jingkit warlut ban sange shwa ya ka jingkit warlut jong kini kali omnai tang ki kokru ki mar bam nei mar iru barokoi nei marka jing trot ki jing king ding la da ja kan ka jing kedia la ner jing ki ka jikabu jing jar ki ba kam tam ki ambulance kam tam ki nongpang nom sistem tang kata nang liang sunga lesu Pinsim nem taka jing telang pa kumal ong ne ka yang presiden ka NCTDA ban ong ban budin ni surok pinsim nem kata sinjam ni telang ka pania trilang ni nang liang sungi ni kloi pania trilang mo subu nakum ka asion ru borobor wadangaru hamen sim sunga as ngomon ong ba gin siem kum ka ni ka asion ajing sia kabala ban rat dingkong ye tai kali kibar jala kibala ban bakli lada jia kanu ka yeki kali hagi asam la ne hagi nu ong ba ong nak liang jungi kloye ban ya trai mo ya kata andai tang tai bidai ba ni pi ong ba jing ut pi te surok te jing king pi ong ba takip nai ton pi lo ni menta ban pindik nas sarkar ban dawa ba di ban Ya katangan percaya mo. How ba yun ba kata kam ban yu ya kita surok kini kita pitip syai. Pemlik se kekok kadang ban menno. Mereka suka surok kadang neglect jong government. Te ya kata ong ka jing dawa kini kita ngibun sien umdai tang ya ka satay chapo southern rani southwest rani sini stay ya kata ka surok ni ladep dawa. Padang meneru ngidang ong hi pa ngide bante lakam umdai ban ong ban khang gumni gumtai bante lakam no ya kata ka overload umdai tang hapo thain rani kor hendrei ya barok khot khnang ba kinong kitrai trok ru kinem pasurok ru kanne pat ka revenue ru kan yat bah bat ka kamai ka ji ru kan telun ha ka jalai jongi ba kermen kay ba kunlong pi pinsim ni sinjam kunwan smat on piniti arli kan hon pi kata snem ngalayat ngaladep ban syakri jagari bekejat pendio ki babun kiliang ban ngai ka jingdo nong ye ka jela bara balawat tendrai ye ka daw lap ba ka debe ka jing ye pharya den jongi ki kasi kita kendriam penar boy war bat lada ngaong lada kani gendang ye beteng ngai don jingma ba kalawai jong ki kun ki ti jongi kan don che ilamat pun ki jinge jing sniu ke balawan ban tenjo ka jat ben riu ke jongi lada sa kani ke jingi teli kam don sekai pat ngin don pat nginum don i isu namar ba pinjo i ka khai ke pateng nadong sedong la dep ban krup lut lagi briu ke banabar bar kini ki singi kembal dep ngasungu ya ka MC tu da ke bala khot ya nga bandon ban ya keren ki mat ki jura ke jongki jingi ngayo sngo lagi jongki skor badai hang tai ngong balada kani kandon ke jing ya pat ya pra kata ke jing ya ki ke jongki ban dawa ya ka hok da ka baki thumu ki ong baki la kubur baki kwa ban kamai ya ka hok tak syai kan poi ngindulut i kita na dong sedong bat klempep hi ngatrai 6% ngin sakalalong bitik tang kita kinong tung yanur kata hi kedega thong ga jonga ka long ba ka ni ka long nuksa untang nang ni henre namar ba ladep ban le ru khamashwa ani thu ipi habai de baka isu jong kinong risiar bikinong hisiar kilabun kum kita kimat kiba ngala persang lai bori beret bat ngai nguru ya ka jingi don bentalang pat jong kinong song snong ni ka jela kiba kloi ban ya sukfat namar bele ngi snotho iko ka tien kata ka dei bangi kren ni ka tien kasi bleshbu